Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadin ke jingkam jong ki barjala ki bala syaabat ha umling facilitation center baki day ki nong shong shnong jong ka shnong shaken da ka bapen iru da ki epic tap vote ha ka jela Meghalaya bala shushna thok ka Khasi Students Union shaken unit harengkat ka jingitrai lang bat ka KSU North Khasi Hills District kila penlong ka jingbut din ka bajor hadin baki liyo jingtip bakum kini ki barjala Kimdon Satya ha ka shnong shaken. Hagabayadai bat kani kaseng lengbau Presiden Usamla Learner Karmandai kila panjing tip deka right to information na ki election branch jong ka office ka deputy commissioner kabapen lengo ya kaseng kalong ba kaseng kalalap baki langut ki barjala ki balakam baki dai ki basyong basa ah kasnong shaken Haribhoi district ki bakentup ya Usha Hajat Ali Muhammad Mahfuz Ali bat Muhammad Sukur Ali Kimdei Satya ki badan kerteng ha ke electoral roll jong ke jela Meghalaya. Kani ke jinglap jong ke seng kalapan paushai begini ki langut ki bar jela ki dei ki bala shushnato ye ki epic card tang ban yo rung sup syapok kani ke jela Meghalaya. Hadin ba naliang juga gi ki isu ni lawat sitep kadine em ka duk shnong no tiga tan dai phone ni ki hot jadi na po second ilayo sitep ba kundai gi ki hot laneki nak shnong pa kurang tai ya hadin kata ski ba ski bobot pat ya file ki API ba kini ki saki ki ID joki ki yo tamu sundur file hapo ka election branch kepada polisi office but iyo akan dulu trik ubenai April ya ka RTI buki reply nan yang disi penpong tu ba kimdan kinunu ko isla saki gini kepada ki nok shnong hapo pati shnong buat haju upor kabelong solengo kalong ba kini ki voter ID ki ba kini ki breu ki wan rung sini sport kla jungi kimdei ki ba shisha dei ki dei ki belong fake ki ba susna syapo kiwi pat ki jela tang banyo bandrung syapo ka jela jungi de hadin kane mentaski ba wilayo ki jing jubab lembah ki RTI boro ilawan kendu ya i kong lakyang ibadi bapai election ban sim mentalang jungi ke ba nak liak election bahkan file ke FR percaya ini gibreu buat ye kiwiru lada don kiba ponukam bakla lada snai ni fake ID buat mentaski layon pendu ya i ya ki in charge po no po police station ban file ke FR nombor pot bopet ya ketika snong mintai badan unit jungi KSU buat hang ni ngila ya ailang ini sakhi berkhot buat kene ka jawab bayo lembaga RTI buat kaba dan kami naliang jungi keseng sim yang ane ka sinjam kalong ba ka jingkeli kalong kumno kini ki breu ko nabar kira ya ki fake ID kum ka voter ID kum ki wiki ID baru sila jungi pat kalong ka pat ba ngin monitor kini berkhot nomor kimdan kinono ki sakhi ki bangila metip la ki dei ni em ki voter ID ki belum fake nomor kempadan kinono ka sistem baba nakaliang jong ka government kan implement kini jaka kam tam hate entry point namar kumbalong ha entry point ni syai ba kibun ki barjala ki buan ko asam kum ki tores ki ha produce ki documents ki bat ki room pat syapo hadin kata ki yo banmi no bat at kum ka jindong kamu ki kene kini ki rekoman ju kini ki breu ki ba kabulong suspicious namar ki ora ki fake voter ID balong thik ba kin one finish po jala jugi ban one tray bela one tray kinu no kam bat haju ko por dagi voter ID kila ban late shakino kino department la kalong hapo DTO ban apply license la kilong hapo DC office ban apply kum ya ka ration ku bala bawan lamba ka National Food Security Act nane kinle hapo ka labor department ban apply ka work permit kinle hapo council ban apply ka labor license bat kum ta teter te kani kalong ka ka ba matam mar ba kampaton kanono department ru kum tam hapo khate entry point bakin tip ba kidei ki voter ID ki bala susna lani kidei ki bala fake ID te ko shimi kidei sinjamru haju upor ban kuntu ya ki nong suksnong tam e khot kaseng ki baju ya khnra na por spor ki barjala ki ban nabar ban petu ya kini ki voter ID ki bamdei ki ba shisha ban haju upor ngaso badong ba kumba PUE hapo jong Ministry of Road Transport kasidon ka apps ka ba pentip ikunu nomor kali uno di utrai
bat ngaso bun kuntu si election commission ru ba kini kimde shu kisin bun kong bla jujia ki udon ki ba penukam de ki voter ID keteng jono kisna ye ki license ye ki sim card ki ba penukam bakala ban perngem le la ban lute la ne ban thombori ne no kata kalong ka matam bat election commission kadong kame hang de ban pej kalong ba ka apps ka bangin sina ba kini ki he ki ba trei namata kane ka jela ka jugi ka kham tam po border mo po entry point kindon ya ka bat kinyo man penukam ban scan mentip ba kidai ki ba shisha ne kidai ki ba bakla lani ki ba shishna bakla lani ki fake ID